Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U MDC ka Nongthymmai constituency u Bah Latiplang Kharkongor la lum ka jingïalang paidbah ha ryngkat ka dorbar dong jong ka shnong Dumdum Nongthymmai, mynha ka 13 tarik u Jymmang ïa kaba la pynlong ha Saint Dominic College Dumdum Nongthymmai Shillong mynsngi Saitjaiñ. Ïa katei ka jingïalang jong u MDC ka dei na ka bynta ki kam pynroi ha ka shnong ïa kaba u la sam paidbah ïa ka jingtrei work order ban shna nala. Shuh shuh ha ka jingïalang la don ka jingnoh synñiang jong u MDC da ki tiffin songja ïa ki nongbylla baroh jong ka dong. Te i don ruh ini, te sha nga ai ka tin. Mo, da dei ko ba mali mali te u don ban ai lai ban saw ban. Nga shu te kham duna ka scheme. Te shu don bok nu nu na social welfare, don i paralok i ri kum te ïa ba. Ka scheme nam tau ni tiffin bi. I hot case, ni hot case ba sa song ïong u lunch bag. Mo, ni u long ko tiffin ba song ja. Mo, dei ba phi pyndonkam ha ka jingdonkam shimet jong phi. Ngam lah hi ban ai lut, nga shu jied. Mo, ina ba long, te ban ai lut te ngam lah hi namar ba i da don eh scheme kumba don eh ma dei kham heh scheme. I ba te nga shu jied noh. Te nga shu ai shu hai phi mynta sngi. Te ngam ai te ka dong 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 ngam ai kylleng kylleng. Long ki ha Lawjynriew nga la ai, ha Lower Block nga la ai. Bad ngam ai phi ka dong dong ruh ki dang sah, ki shnong ki dang sah. Nga sa ai lane ki ruh katba nga la ai. I por jong nga ïoh. Te nga trai phi dang sngewbha i jingai sngewbha jong nga mynta sngi mynta jong phi ruh. Mo. Te nga ai khublei ïa phi baroh ba la leh ïa kine ki kyrteng kiba la wan pdiang sngewbha ïa i jingai ïa i tiffin, ki sa peit hi shimet babha hi, ha, ri steel babha, ki la pyndonkam ha ruh mynta ruh. Te khublei shibun, ngin sa pynbna shimet, ngin sa khot kyrteng ïa na ba dong ïa u ban ai, bad nga tharai ka long ka ong dei dei bad lam kut tang kane, nga tharai isi peit ki por ruh. Da don iwei iwei jingai sngewbha nga la wan pynnoh synñiang iwei iwei. Mo. Te tang kine ki ktien, khublei shibun. Bad kine ki rangbah la por, ba duh, ni, ba lang, ba bok, bad secretary, bad ki paralok kiba ïa da lang ni mo. Ba shadur da sngi ka sa ka nam ka burom ni. Mo kane ka sngi ba to, ole si ka sit ka sngi ruh. Dei to ka long ka jingtngen pat ïa ki jingai sngewbha. Mynta ka dei step.